Kanere ka Akashwani Shillong ka khubor ban puledu Elma Arwar. Kimat ba komsan jong ka khubor man ka step ka santari urisaw kilong. Pentip ka sarkar jala balapin kanrea no shadien ya ka physical efficiency test jong katnat civil defense but home guards Shillong na ka jingtut palat kamariang. Pelong katnat jong ka pertain ni tourism department jong sarkar jala ya ka conclave ka baningkong ka balatip kum ka adventure tourism conclave hanong ba Shillong. Khalat no langut bat mensaw bunwut na ka jingtwa khandaw harilo mgaro but ma jingkir ku kinong shnong kamairang but Eastern West Khas Hills District na jingyo ya ka dialysis center ha Uturat Singh Memorial Civil Hospital ka khubor ka babnya ka physical efficiency test na ka benta ka jing pendungkam syakat nat civil defense but home guards Shillong lapin kerja no syadien na ka jing sneo palat kamariang na ka liang umintri katnat civil defense but home guards uba coming one umban henen ka sneo lalit jurib ya ka jaka pelong ya ka physical efficiency test ha maudiang diang ha ka jing lang Komandan General jong ko Home Guard but Civil Defense UMK Singh nangta Commissioner and Secretary Civil Defense and Home Guard Vijay Kumar Mantri lembat kiwi hadian kani ka jingjurep uni Menteri katnat Civil Defense and Home Guard ulalum ya ka jingalang ka bakirki but ka Central Recruitment Board jong katnat Civil Defense and Home Guard lemru barboro kitu kisamlam kibadai banyale ya ka physical measurement test but ka physical efficiency test. Katanap jongo kay perthei hinisngi kalapelong ya ka conclave ka baningkong ka balatip kum ka adventure tourism conclave ha state convention center laple yak ni ka conclave da ka sembut menteri lang ba ka jela Odisha ka Pravati Partida haringkat ka jingdon lang menteri katanap jongo kay perthei jong ka jela uba apol lingdo ka Pravati Partida ha bakran ba kilap thai khubor harin ka jingple yak conclave kalapen pau ya ka jing sungo sorong banyo ba ka jela megilia ka lakiu ba ha katanap jongo kay la ka long da ka jingdon kikrem ki bajrong bat khamtam ya kanam ba kasnong maulinong kayo kum kawai na kisnong bakhutam hakado ba isya kani kasembut menteri rang ba kajala Odisha kala pintip ru ba kajala Odisha kan sapha ya kiseng tremon ngobha jong kikinthei kibana ka te kajala sya kajala megilia ba kintup tip saphang jinglong kerpang jong kikinthei ha kani kajala bat kumjuru pantip saphang ka matrilineal society ha kaju ka por ka Pravati Partida kelapen pau bakan long kam ka bakrau pada kiseng tremon ngobha jong kini ki atli ki jela kinya trelang khamtam hakikam ki bedei bat ki kam trekti in handicraft nagalem menteri katnat jongo kai perthei jong jela uba pol lingdo ulong bakani ka conclave ka long ka rensan ban tingkiu shu ya ki kam jongo kai perthei ha ka jela shu uba pol lingdo ulong bak sarkar jela melia ka lakmi linti banya trelang bat ka sarkar jela Odisha ha ban tingkiu shu ya ki kam jongo kai perthei laban kudo bakani ka conclave lawan banya shimbenta da ki khot beper jong ki jela ka than chate lambingi ka Neutral Youth Council ni HYC West Khas Hills District hapo ka jingilam jong president jong ka uba lumlang khas imli kle kendo UMP ka Shillong parliamentary u Dr. Ricky AJ Singkon ha ka jingwan ko jong u share yang do ha ka ni ka jingya kendo na ka leng ka HYC West Khas Hills District kala IT ya ka dol khas ha ka bayde ba bon ki jing kenthup ru ya ka jing snew palat ki surak ha ka ni ka district show ki khot jong ka HYC kila kentu UMP ka Shillong ba un penyekren lang ya ki project ki ba kenthup ya ka 2-lane project Harambrai Kansai Shadu Chiangong jong jela Assam kini ginong elam jong ke HYC gila kenturu ya Dr. Ricky AJ Singkon bu unpet lem ban penstet ya ke jingte ya ke surok 2-lane na mau sekulang ke jingpen ha shu ya ke surok 2-lane na nongston chomo korwat lem ba kiwe na kaliang Dr. Ricky AJ Singkon ulakular ha ke khot jong ke HYC West Khas Hills District ba un sa simkhya ban pe ya kini ke jing ki belawan ra ha u kinong yalam jong Voice of the People Party ni VPP bat ka National People's Party ni ka NPP kilami lang syakman ban ay jing kersyan ya ka jingdawa jong ka KSU South Semper ka border area bat ka Lauba area bade ban no ya ka civil subdivision na ka benta ka Mausen Ram ha ka jing yalang jing ya ki ka blalong Hamadan Melki bon na kinong yalam kila penpau bade ban penkiw ka no ya ka Mausen Ram block sya ka civil subdivision nagaliang UMDC ka Mausen Ram uba Alvin Stone Song Kumir ula penpau ba ka ni ka dawa ka long ka basyong niya da ka baulak do ba ka Southwest Khas Hills bat ka Eastern West Khas Hills ki badantang atli ki constituency kilayo ya laki jong ki district bat civil subdivision nagaliang UMLA badim ka Mausen Ram uba Himalaya Muktan sang pilang ulayat ho ba ka ni ka kam kadang don menta hapo ka jingpet jong ka committee jong sarkar jela kabalayalam da chief secretary ka jela kani ka Akashwani Shillong ka balam chupi ya ka khubor
Ka RBYF ni ka Ribhoy Youth Federation hapo ka jingilam ko jong president rang ba kani ka seng uba people thank you lembet kiwi kita khot jong ka seng kilaya kendo yo medical student jong civil hospital nong po hinen kisni banyak ren ya bun ki jing ko jong jing trekam kani ka hospital bat kumjuru kani ka seng gala kentu ya medical student kani ka hospital bo unchim khia ban batha ya kinos bat kinong tre jong kani ka hospital ba kinang ban burom ya kinong pang ki bawan thia pang ha ka ka hospital Shusho kasang RBYF kalakan turu ya kesorka jela bahkan ben state ban pleno ya ka MHC hospital ha umran parila kanang bakani kathan kan dup yo shusho ya ki jaka ajing sumar bahkan pensting ru ya ki kam jong civil hospital nongpo Nakajingjor polak uslap hakini kisni baladap kala pelong ya kajing toa khendo ba kajing shlei habun ki jaka jong ka rilom garo hakaba nakani kajingja kala shemru hadu laingut ki minskim ki bokodor bat penmen saru ya ki babun hadin gani kajingja ka kanhon jong ka state disaster response force kala pen state ya ki lar ajing rap khamtam le ya ki tu ki jaka ki bala khamshak tha ba kum ka silki gere PHC Hakajo ka po nakaliang ka boss ng Chad District kalabat haru yaki nong song ki basa hakini ki jaka badon jingma bakin ni no nakate ka jaka shushu nakaliang Deputy Commissioner ka West Garul District ulapan shushu kila jingerap na ka National Disaster Response Force banyatre lang bat banyarap ya ka Kenhon State Disaster Response Force ki bala penlong ya bun ki kam a jingerap siya kitu kilangot ki belangat hakini ka jingjang Ka dialysis center ke Badon Hatirot Singh Memorial Civil Hospital ke lalong ke jingkhel khu ke bakraw tam yakin nong song snong jong ke snong mairang bat ke Eastern West Kasil District laban kraw ba kani ke dialysis center balapli da ke menteri ketnat ke kot khia jong ke jela ke kong Amperin Lingdo kala de ke jaka ajing sumar ke bomsim pisa ban ajing sumar sya kitu ki nongpong ki badan ya ke jingpang khlai laban kraw ru ba kani ke dialysis center ke de ke center balabe pisa da ke Hans Renal Care Center ke hapo jongka Pradhan Menteri National Dialysis Program. Nakaliang medical superintendent Dr. Timothy Lingdo ulayatho banado balapli ya kani ka dialysis center nado minsimnai kani ka center kala da banle ni dialysis hadu shispa andropotin. Une medical superintendent ulayatho ru baka jingple ya kani ka dialysis center ha kani ka district kabarit kalong shisha ka kam ka ba hangre ula penpau ya ka jing smokeman baka ni ka center kalong ka ba job bat ka bala ajing mentoy bah ya bun kinong pang Lai hakini kijakam. Menteri Ketnat Social Welfare jong kejala uba Paul Lingdo hanin kesni ula ai ngobha ya ki yitmat bekerpang balatip kum ka Jyoti AI glasses syawai unong tray LDA ni Lower Division Assistant jong Ketnat Secretariat Administration. Habakran bagilap thai khubor uba Paul Lingdo ulai thu bakajing ai ngobha ya kani ka yitmat kerpang syawai ni kinong tray LDA kalong pen i bak sorka jela ka donjing thu ban ai jing rap kerpang ya ki brio ki badonjing duna hakit khotmen. Uba Paul ulai thu bakani ka yitmat ka khmat ka bakerpang kaban ajing yarap siya kitu ki brio ki bomdan ya ka borjing yo im Ka annual pre-puja all faith get together of harmony bala penlong da ka central puja committee hinen kesni hanong ba shilong kala penpau ya ka jingteli ka wei banyar ke ya ka le nyam puja menta usnem ulat ka jela UCH Vijay Shankar ulayalam ya ka jingdwai kerpang ha ka ni kesni labang pen kamau ba ka shilong Hindu Dharma Sabha kan rakhi ya ka le nyam ka ba shispa arsan ha uni usnem hanong ba shilong Ka National Book Trust India ka bahap hapo ka Ministry of Education kala pentip ba ka Second Education jong ka Shillong Book Fair kan salong nadu ka santarik hadu ka khatlai tarik urisaw arajar arsaw ka jing thumu jong ka ni jing pelong ya ka ni ka Book Fair kalong ban penrung ya ki jing e ban puli ya ki nong song snong jong ka nang ba Shillong khamtam e ya ki khana school bat samla puli nagaliang principal secretary jong ka Tnat Arts and Culture jong ka Sarkar Jila uba FR Khokngor ulapan pang ba ka nong ba Shillong ka ka way na kinong ba hakari ka papani ya buon kinong tho bat kiblayo jing itho ru nakaleng kari ni wat shabari ru nakalang director ka National Book Trust India Yuvraj Malik ulay tho baka jing pelong ya ka ni ka book fair kalong ban thau ya ka imlang ka salang ban khen kor ya ka art ya ka literature lembar ka culture ne ka lariti kato ka khubor ka kot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa khandiat pon seso bat ka Delhi station nakamanda ka khubor haktin Hindi bat bot pat say khubor haktin pareng kani ka Akashwani Shillong